megalayapost.news Kinong yalam juki kendai tali kishnong bahab hakathan nong trao Hariboy District hakalama jong kawa umlo protection committee mentaka singi kilapan payo gajing sokya kabajur halor gajing sya panjabo kawa umlo kabadai kawai na kawa kabakilari la sumar ban penlong kum kawai na kawa kabakhuit kabasuba kinong yalam juki kendai tali kishnong hakate gathan kila thauru daga committee bakarpang balatip kum kawa umlo protection committee barkathong kalong ban sumar yakni kawa kabakila khang persya nadu gajingwi dawai penbatai bom kawang jar penne pensa ikido doa barsumaru ya kawa na kinu ki kampenjot ki bakta ya kate kawa habakuran nanta kasungi syakila pathai kubor uskutri kawa umlo protection committee uba penskam lang sotun ulayatu bakadaw kajing jabo kini kawa kabla rong saw hasilan ter kawa kini na kajingti surok kadhar construction company na nongkot lew ban penyeso shnegrims ulo ongru dah hakar potrik jumang arhajar arpun riu na kalyang kinong ilam snong jongki kendai snong ning bagate committee kilawan ajing thoru shaw manager kate kadhar construction company bankarpan bansyem hilan jingada banom kta ya gate kawa hendrai kumbalong hadu menta kimsyam la syem kinu kila jingada banom tu ki jabo syakawa kabakta omtang hido dowa batkakta ru ye ki pajba ki bapanan kam ya gate kawa na kabenta kasum kasat bat ki wei ki kam ka committee kamsyam la persya banwan ki kam penroi hendrai kepenpa kujing sukya bakimsyam la syem me kita kila jingada banyada ya gate kawa bat ka committee kam kwa ru ban kawang kiti yanu hendrai ka kran halor ki jing sisa kata katai kawa. Ini kecil penduk kolong hapden jomni nak liang jom kawa umlo protection committee. Kene ke committee kadai ka association ke bakwan kabel seng ya ka na du di bonbut muslim di bangshua. Ba kecil snok tilang jom kendai teli kisnong na du kisnong wa amtai mau penduk snong kerdeng snong lombrit snong lombingan snong sarang snong bangla nong trau. Kene ke wa umlo kaya silter jong kini ki khnai tili kisnong te kumbang julang nadu undain thai kani kawa kadai kawa kaba aiji mentoi sibun ya kini kisnong ki badon harut jongka lagalong hakarep karyang lagalong kesum kesat bat tubun ki bentang ipedon kam ne kini ka bat ni da snow sisa bagade ki jigat khu yang ki pajba lamar kadai ka kawa ka bkhut ka busuba ka bangila ban pendon kam ni ka kat ba nismodon kam te kane ke komiti ka donru ka bortri kam ka khwanya po jumka ka ba ka wei ke jinya suthu jumot lang adin ngela form ya kane ka association ka jing khmu kolong ban sumar ya kane ka wa amlo tang ya ka wa tang nagam ta ka jing khut jing suba jing ka wa hanrei ban penek pensaru wat ya ki da da wa ki ba ki ba don po jong ka de ka wa te kalalong sisya kabe itnap hapo ke sumar jong ka association ke jongi ban ni iru ba ba ti buram ya ka ai ka ba mi ya railang ba ni penbet hapo jong ka umlo protection committee te kendiat pat ni penpau ke susi ba leng jong ka jing sumar ba ne ke jing simpia jongi committee rai hakine ki benai ki bomenta ladon kajing jia ke besmusi ha ke ba kane kawa kamlong su ke bekhut ke itnap rei kalong kawa ke bejebo kawa ke bangimlong su ban sum ban sai ban pendon kam bawat kijing thau ki bedon hakaru la isn ei lalong kumba la beria ka ke bi na ke daw ke jing sau ba ke jebo je ke kawa te kum ke komiti milawat ya ke daw jong ke jing cheklia ngi kawa ban ile syam bagade na kadaw jong ke jingti surok syakite ki benta jong ki baseneng jong ke kawa syakit than nong ko lew agba ya ke surok ngelalek ben jurip aka arputrik jong ubnai mi arajar arpumriu mentang snem pan syem bagadon ke jingti surok kabala ti da ke surkar ban petkoi ke surok nani nong ko lew syapai syapo nigrim tekane ke jingti surok kayat lengba la ne ka cross lengba ya ka deka wa umlau ting syam harta ka jing ti surok bagawai na company ka dhar construction company kadai kung ka kontraktor bakti ya ka ne surok ya ka ne ka jing jurip kami ha ka arputrik jong balai besan arajar arpumriu tung komiti ngela penpau khmat jongki da ka ba ai de jing tho tung ka jing kerpat na galeng jong komiti ke besim ke titik kli ban ri ban sumar ya ka wa
bat ika mariang hi berway ba kin snow bha ban sim suai kilat kilenti nang ba habakti ya surak kanom tu je khendau sapo jong kene kawa tena mar kita ngila ai ya kene jing tho ka ba ngila la receive ro hane do manager jong kene ka Mudhar Construction Company bat hakata gaji kendu gaji kren nagliang jong ka komiti hi nimdon gaji thmu ban khang ya gaji ki surak ten rei don ban panpau ba company la ne ka ki kontraktor kin burom lem ya kade gaji kwa jongi ku komiti da ka ba sim suai kilat jing yada ban yada ya ka khendau bakan nom hap cha ka wa amlo ten rei hadin jong kene gaji kren ngilaya ap balai pet kat tu kan ipor ten rei mentang yu i ba kaya long hi kumju ane ko amlo ko ya sau hi kumne kumungi i menta hakane ka hidon harut jo kane ka wa te kane kala pun snusi sisa sikate e ki pai ba nang sungsnong te kum kinong ya lam jo kane komiti nyemban se ban ye kendu bat pi ki press bat ki media hakane ka sni ban pen pau sekmat jo ko perthai bat kham tam lengba jo kane ka ji kendu ka jongi Nidon gaji temu ban pen snow suki skor jong sarkar baka sarkar ken yo snow sa skor ya ka ei gaji don kam gajongi gaji terpat jongi bat kan yo iru gaji thmat jongka baka don sisa gaji kta ya ka ba lengba jong kene gawa ngitip bukum baka sarkar hi don hi ki an ge bakrpang ge jongka kumno ban yada ya ka mei meriang ya ki kiwa bat kumta terter tingiyang ha kata kanong rim om bagi bisni ya ki nokino ki company ki bapuntre ki surok lane om bang dan kano kajing tumu ban puntut ya ka roi ku par ten rei tang hene lor inong rim banyada ya kene ko wa amlo kum bagu julong bros kata banyada ya ki wa ya ka mariang banyada ya ki do do wa kham tam ya pat ba ki bolong ki jing ki brio ki bolong ki jing thau ki bokordor ki ba pendon kam ya ka ka ba boleh ai dekat bala ni kwa baka kabang ipundon kam kan long ka bukhut ka busuba khnang bakan long ka jingsingai ya ki briu bat ya ki kinja ba im ni baro tena kata ka daw hagan ni por ni tepak ya ka sarkar ka badai pek dei khmi ya ka ni ka project jong ka ni ka jingsna surok bakin sobha ban tha ya ki kontraktor ba ki dei ban trei ha kata kurukom bakan nom don jingta ya ka ni ka wa mlau ka bolong ka jingim jong ki pai ba nong snong ki bodon na kini ki khandai snong bat kiwi ru tena mar kata hakan ki por agaliang jo wa amdo protection committee saisin ni ai kublai ki press ki media bat yang hilang baro ki bodon hang ni hala kum klet pan penithu meneng idon hang ni na do i president jo wa amdo protection committee ba leading jun nongbri bele rang ba snong jong ke snong bangla nong trau idon advisor jongi master binong room nang ne po nong trau nang takiway pat ki rangba snong tumla mo kuduk bakadon sela nang taki executive member ki bana po sorang na bangla nong trau na kerdeng na wa mentaj bat kiwi ki snong ki ba hap apro kene ka wa umlo protection committee te kum secretary jong kene ka wa umlo protection committee ngilai rai ba ngin ai ya kene ka jingpun paul ba jing ki press bat media ta shwa bingin le ya kene ru kamdei bangi sule songshit la lengi sule hakata kurupam ka bangin kentho yeno kan rei ngil de shong prakhat sani bha ha ka komiti ke jongi pada din bangile shong komiti ngila rai ba lada kini ke jing ai jing tho jongi country kam la ne kam don ke jing buram na kalian kina putrei kini surap dengan khot ki press ke media hasyan hawa harut jenggo amlau bat i ya ke jing sisa bro dengan ngait balungba kini ke jing sisa ki bangi penpau ni ka ki patba jong kini ki dai tili ki snong kin yo i bagan naglem jong iru kinong ilam jong kini ka asosiasyon ke jongi ngile sim yang ni ke senjam ka ba ki patba bat ka ba komiti kala shane angi bal ha ju ko poru ngait ba ka sarkaru kan smobha ban sha skor bat ban perkhat lem bat ban le ei halor jong kini ke kam tela de ja bakane ka jing saula ne ka jing bo jabo jong ka wa kana ya teng ne shikmat ya kata na kalian ka komiti ngan snai shong ban simpat daki wei kilat kilenti kumno ban jam shikmat habai dei bat kene ke bentar Megalayapost.news